bat ngada sukhya e ban kren hak ne ka por kalong syafang katu ka bag way na ki minister ba way na ki nangyalam jong ka party congress bay deiru PNCM ba ila kren halor katuka nongrim ka ba mai ikren kadon ka jingkta bat kadon ka jingma ya kibriu ki ba thamai lada ki wan ban sim ya ka bor hapo juga district council kata kadai ka nongrim ka ba mai hi ikren lengba kilat pathai kubor lengba ki social media kadon ka jingma hana kadon ka jingma ba kadon ka jingma wat da mangi ki barimru ngimpat la ya ka bantrei henry khamtam le maki onda ki wan kita ki ba thamai pat ayu kinle kata kadai ka jingkren ka jungi bat na kalyang ka junga ngakwa ban kren hakre ka por kalong ba lada na kalyang jongki parti ki ba thamai ngong ye pi lada ki wan hakabor lada kin yo ban sensyar bakin yo ban bat yo lakam hapo district council ngong ye pi bat kane ka jingklun jaka kamdon syu bat kane ka jing yo thit jaka dagi barjela injin bakam kamdon syu hai kamdon syu ma phi menta ba pi don na po jongen ka district council ong ya pi ngitip ba ka district council hi kade kata ka ying ka baya mir ban ya perkhat na benta ka imlang ka salang ka sensyar ka kadar na benta ka ki jaka ki puta ban pene pensa ya kata ka riti ka dustur utau long shua uman shua ban pet ban khmi mo ban pet ban khmi bat kumjuru ngamla airu ban klet ya ba joy ha gitu gi por ke member mensua ngitip ba joy uday way na kita ki MP ha gitu gi por uday way na ki MP jong kane ka dong ka thanyri khasi ka jong abar ka jong pi dei ro ka chuka poro idei tai missionary idei missionary idei pastor idei tai briu iba bat hakakam ka jonglei bai dir dai briu jonglei bat u blei uyo ya ka mensim ka jongi hak tu por andre u ai ka e ka ba mai angnot mai angnot namar ba mangi ki jaj ben riu khasi ngide kita ki briu ki ba rit pan ngide kita ki briu ki ba rit pan hadu kata de namar kata ba mai ila wanra ya ka sikshidil hapo jungka district council ngongi pi di ma ila wanra ya kata ka sikshidil hapo jungka district council ngongi pi ba mangi kita ki briu ki ba rit pat ngiyo ban lekat ba ngimon ya ka kendeu ka siap ya ka jaka ka puta ka jonga bat ka jungpi ngiyo ban lekat mon ladaki wiki briki wan nabar kimyo ban thit lane ban klun ya ka jaka ka puta ka jonga bat ka jungpi henry ma ide syakri jong blei iba start iba nang iba perkat na benta kari bat ka jaj meriu ka jonga bat ka jungpi Tede namar kata kadau ngong yepi. De namar kata kadau ngong pi. Kamnyar bangin syam kum kita ginangelam kiba IT yala kari bat kajat benriu. Ikan mauru ya kikentin jong tir sing. Kasuk kabangayap kum usim hapatok. Ngesuk suk bangen yap kum usim hapatok. Ban ya kabanga im kum umrau. Ban kaya im kum umrau bangan yo la im ha kan ka perthei kita gi riu mendai man thai gi junga bagi jung pi kita gi riu khasi mendai man thai ki ba stat ki ba nang ngong ya pi kim don shu menta like satang haka voice of the people party kini kidang don kita ki ba joy lengba haka voice of the people party te namar kata kadau ngong ipi ka district council ya mentang ong ipi len ei baki briu jong ka district council menta ki don hapo district council len ei kat baki bar jela ki wan ban thit jaka na po kari khasi jongi kiyo ban thit jaka kiyo ban thit puta kim don kita ki rule kim don kita ki an laisha kita ki rule ki an kim nom pentrekam ya kita ki rule ki an
ngong yepi kim nom pentrikam te de namar kata kadau de namar kata kadau pa ka jaj riu khasi jingi ka don khatamir jong ka jima ka shir kai ba hadu kata lomda mangaban mapi ngimnom krisyan ya kita ki riuslur lomda ngimnom krisyan ya kita ki nongilam ki batrang banyalam nam takari bar ka jaj riu jong apa ka jong pi ngong yepi parari ki badon na po jong ka district council kim pek kim kmi hae kaduna hae katam hae kalat kalet mando ba wantit jaka but mano ba mano ba wantit jaka ki barjla ngong yepi kem no pe kam nom kami ban bala bu kenang yepi hapon ka disikonsel ro ba pi pet yangi ba pin ri yangi ba pin lum yangi pelse pilong kinang shun ki jinga pelse gilong pelse pilong kinang shun ki jingi pelse pilong kinang di ki jingi de namar kata kadau ngong yepi de namar kata kadau ba ngidon kam ya ki MDC ki batmai ki bayo bani ki ya batmai ki ba start bat ki banang ki ba slur bat ki ba le ngong pi bat ki ba le ngidon kam ya kita ngicip ba mangi le kam tam le mangi ki briu kasi rit pat jengi mengkam kau kam tam le mangi kasi ki ba jamnut bi ki ba yamak bi ngong yepi lada ki khar Bangladesh lada ki khar Pakistan lada ki no ki briu nabar ki wan ya kaban boy hapo jeni ka ri ga jengi ngong yepi ka ingin ya keren ba ka ingin ya ong chu tiap em ka jima kala don bat kala ap lupa ngong yepi kala don berka kala ap lupa ngong yepi lada briu ubar ha ka spa ada ubriu wi ubar ha ka spa ngong yepi to tibba baru briu bar ha ka spa umat lapat hagi kemat ki bakan jam sim umat ukulut pat hagi tak skor ki bakan jam sim ngong yepi te den mar kata katau ngi don kam ki ngilam ki ba shifting yo blay ngi don kam ki ngilam ki bada burom ki bada kenmau yo blay ngi don kam ki ngilam ki baslur bat ki ba shempang ngong yepi mentah si kata ngong yepi kim nom donshu ki ngilam ki baslur kim donshu ki ngilam ki ba khut ki ba bha ngong yepi kya ki briu ki badon mentang ngong yepi light setang ka voice of the people party pim nom syam si SIRU ya kata ganut ban thong ya kata ganut ban kular ya kata ganut ban karbadong dak ka ba shit bat dak ka ba syai ngong yepi baleng permi kita video na ka por leng ba ka jaj benriu namar ba ngangas ngau khia ba na bata ka ri ba jaj benriu nga tip ba ka jaj benriu khasi ji ka ba rit pat nga tip ka jaj benriu si ji ka de kata ka ba ka de ka badon si kham khti ngong yepi henry ka ei ka ba ja la syai ka pateng ka junga ba ka jung pi lada manga ban ma pi ngim nom penkela ya ka cimut bar ka jing perkat hoi ngala ban ngai khuli ka pangro ya ka ri khasi ka jungi ya ka kun junga brinyo trap kumbangila penjob kumba pipi la penjob ya Ricky Eje sengkon bodo MP jengi ya pila penjob dan buram to ailat se hakane kenti ke bamata bangin penjob dan buram ru ya kini MDC bakin yo ban rung hapo KCDC JDC kin ya plan bat kin ya mir jemut namata kari bat kajat menreu kajaga bat kajumpi den mar kata rau parari ngong ipi nga kentukan pamnya pi ba light satang haka voice of the people party pimnam syamshu kita ki riwele pimnam syamshu kita ki kita ki briu ki ba kendu ban yada namanta jonga bat jongpi de namar kata kadao ken ba iba joyru agi ki por munswa i wanra ya ka sikdil hapo jongka district council ngipi ka sikdil hapo jongka district council mentang ngipi kimnom pentrikam kasudon hakakot kim nom pentrikam kakot kam nom kenriu lada ubriu hi nom treyaka kam betoy ayu bangilong Kristen bangi don kita ki Bible hapo ying pasem lomda mangap no pingim puleki deni mereka kata onga parari kenet menriu ngongi pi kumbang ngamla airu ban klet yaw Solomon badon napo juga Bible Solomon ban yalam ya ki pajba ban yalam
Banyalam banlong kum uskim ngongi pi. Ubelo terwayo Solomon ko Solomon. Mikwa ayungan ayami. Hato mikwa ga spa. Hato mikwa ka ka nam ka burom. Hato mikwa ga mikwa. Solomon klempep shikten ujubab ngong kotrai. To ay nga ka jistat. Ay nga ka jistat. Yakban syakri. Yaunu pait. Lang babun jume. Haba Solomon upan na jingstat automatically kalawan ka spa kalawan ka po kalawan ka spa ka po wan ka jingkot kini kia wan ka kamay ka gaji ang ipi dena mar kata kataw ngi don't come kita ki brio ki terang ya ka jingstat om ya ka spa ngi don't come ya kita ki nangilam ki terang ya ban yalam yang abdi pi de kita ngenom isu re hane hai ni light stang ka voice of the people party ngangipi parari nangi scam bat ki donru ki briu ki bom pat kedit thia hadu kani ka kenti ke bamta bat donru ki briu ki bal adap kedit thia haka MP katungil ai ka jubab te menta next sakar ki MPC genya yang rang ba bat ngeni ai ka keti kemon keti kediang ban kersian yaki candidate jongka VPP lahaka no ka constituency tangga ki video ko junga hakane ka por ka bamta lada pi sio tenat ikini ka video ko junga so ban share ban like haki parlok ki prajor ki jopi kuble shibon